Yang yo play agani ka si banda pring jong ka bakum gini ki por jong ki jingja ka perthai ngim ki ski jong ka jing pendep ya ka jia thulu pa jo ka ktien ka jong utrai ka bangi liha persha ki khamat ka jingi ka bangi yo asmo mali ka singi ka bangi puli ki kor khobor bat agini kila patha khobor jo ka juk menta yo asmo shibon ki ngakwa bani kren ni ka singi banwan shupi bani kren ni ka ktien ka jong blai ki jingja ki ba ja agini ki si ki ba khaddo ki jingja jo ki singi ki ba khaddo hake kitab jong wei ne kini thulu pa shakri jong trai bakardeng jowel phina puli ke kitab jong jowel u thulu pa ke jing panjot ekari de ki put khlam nanda shu gadan ke jing khot e ki brio pa ka ka por shika jindwai bar shika jing sha jingit nanda hadim bala khot e ki brio shika jindwai ba ke jing sha jingit ki don shibun ki jingmi hakalanong ga ba ar phina puli hadim jo ke jirwai sha jingit ba ka wei ne ke jingmi ka ong khor ka ba pu pra ter kan ja hadim kata bangan thea no musim janga haloka do baro nakwa ini keren ki sibanta shapi baro ki jingja ki ba ja ki si ki ba khatdo ki singi ki ba khatdo ki lasdang nadu ka jingwan ka jungutra jisu kris hi pin sungu phalla ba ngi ong ya ka ka kentien ka bible ka ktien jobalai ka kren sha he ka shiti shaki hebrew ha ka shiti ki hebrew ka ong ka bible ya ka ni ka kentien kawang bau blai habula la keren menda ki patmen de bun menta ba ki bun rukam ha ke nangi thulupa ha ke ki singi ke ba khaddu ula keren hangi hau khon naru ke singi jonga jingwan long brio chura jisu ka parthai ke jing he ke jing san jong jisu ke jing shakri ke jong chura jisu ki si khaddu ke lasdang nadu ke tai ke por baru joel u thulupa ba ki kanjaro ha ke ki singi ka ba keren ki singi ru ke ba khaddu wong bang the no musim jonga halor jonga do bara bagi bijang isyam ka Bible ki kam ka apostle ka long ba ar kam apostle long ba ar gitu hadin bula hiaru mun simaku ka kamra ka bahaneng andala hiaru mun simaku ka kamra ka bahaneng ki paiba ki bedana Jerusalem ki lawan yelum lang syagta ka jaga ka ba ke yo sngo jing sawa ka buan na ka kamra ka bahaneng baru paiba ki pohajar ki lawan ban yelum ha ka lempung baru Petrus ulayang na ke jaga ula kreni ke ktien ke jong oblay baga Bible gitu hari ula kreni ke ktien jo oblay hangta hari ula hiar musim ko kamera hana lapun ko borki kila dawai ki thali ke betumai bat ke ktien jo oblay gitu bat ke kila rwaya ro yo oblay baga don ke jingdon ke jo oblay ke berat ke kamera ke bal khata ke nong ba Jerusalem ke bala kringe ke jiple jimot ji ke bere bara banwan shada ke jaga baru shikri jo utrai Petrus uyeng hapreng jung pat ba babon te kapor ngisiam hakikam apostol kalenong ba ar karkhor ka ba khanrio uyeng wong henry keni kalong kata kabalong do joel nong ithulupa kan jaru akisi ke ba khadu ong ublay bangan the anon musim junga halo ka do baro ki kun serang jobi ki kun kan te jobi keni ithulupa ki samla jobi keni i ke jing ithopa ba ki temen jobi keni i ke jing kin posni ke jing posni bahalor ki shakri jonga ro shinrang bat kentai hagede ke sing an the ana mun sim jonga bat kin ye thulupa ngi hangni kala ye thulupa ke jingja ki ba ja ke si ke ba khatdo bari ke blasdang hagede ke sing pentecost ke jingja ka ban kong ke ban ja ha ke si ba khatdo yu thu jowal kana ke jing the ana yo mun sim ko har ki saw kun hon ki jai ben rio saw kun hon ki jai ben rio ha ke perthai ka ban kong wong ngan the ana mun sim jonga halo ka do baro haka testament ke berim kadan ke jing the umar sima ko ke jing ai mar sima ko tangi katu kat ni ki bri ke bekerpang ndai halor choga do baro haka ne tulupa ke sim ki nong sensar ki nong bishar ba kum ta terer ban pun ko bor ki ban pendep ya ka kam choble to ko por henry ki sing ba khado la kola ban the umar sim halor jong ka do baro ka kanun bri ba kum no ki kun sinrang ba ki kun kan thai jong pi ki ne tulupa hangni ka khlem tho ya ka karta kat nu ka karta henry ki kun sinrang ba ki kun kan thai jobi senang ba kente kenya thulupa kani ke jing tre musim ko si ba khado ke jing the ana musim ko ha ki kun senang kun kente ba kenya thulupa ka ba ar ke kun gibrio kanun bari ki samla jobi keni i jing thopa ki samla serang ba kente keni i ke jing thopa nala susu ka balai ka kanun bari ki temen jobi ken posnio ye ka jing posnio ki jing posnio ke bon no blay ka bon ambor ka jing posnio ke no blay ki dan ke jing posnio bo blay ai ki long ki prophetic dreams ke jing pos ni bari suruh pahan rem ti ban ngai lut ke jing pos ni mar Ecclesiastes wong
ba ka jing phos ni ki wan naga babun kam mana ga babun kam palat ki wan ki phos ni ki babun rukam nanda andai dan ki phos ni ki bu ayu blai nang ta susu ong hang le bat kan jaru halor ki syakri jonga shinrang bat kentei sagawai ke kanun beri ke ba on the masim halor ki syakri jonga shinrang bat kentei ong utrai ngan the no nau mun sim ba umdan limit shu umdan pur shu ke jing the ka ju masim ko ngi na do ke sngi pentecost la yai the yo mun sim ke ba trang ke ba sliang ke ba anget ke ba priang yo trai ke ba kalabamot ke ba yo ke jing kha ke ba arsien ke jing the mun sim ko ringkar ke jing ar ringkar ke jing penpa ringkar ke jing pen ko bor ja ayo ban the mun sim ko kanan ke jing pen ki im thamai ke bible kanan ke jing pen opat ke ba do no ke restoration kanan ke jing pen keladur ke transformation kanan ke jing pen ko bor ke jing pen slek ke jing mun sim ko divine empowerment nang ta kanan ke mission explosion kada ka jing brim thaino ka dono nam ka kamyarap ka mission katar ka jing trai ka jing mun sima khot ka ja ka kamra ka bahaneng lapun ko bor lapun kala dor ki shakri ka jing trai hallelujah katar ka baningkong kai ka banja kai ki jing ja ke banja ha ka siga ba khado marngi i ka jing trai ka jing mun sima khot nado te sngi jongki apostol do mata kaleng ki jaga jong ka thai la the umur sima khot aki bri ka thrang ka sliang ki ba annu ka bor umur sima khot jong trai bat mentar ngi ima ka ayom jong ka jing trai ka jong sima khot jong bai minang dan ka por ka ayom jong ka jing trai umur sima khot menta kumni ka banga kren sebi priangi ka jing trai ka jong umur sima khot jong trai kani ka por ban wa ka khwat jube ban duai tat ndau trai pon ha yo labba uba khadu hallelujah priangi ka jing trai ka jong umur sima khot ka por phi ki bangai phi ki khon shrang bat kente ki blang ngai trai jesus hallelujah priangi ka bor ka jing sle ka jing sima ko jong trai nang ta mafi ki temen hallelujah shenang bat kentai kara ka jing trai mun sima ko ka jing jong fi mafi ki rangba ki temen ka jing pang ka ban kta fi hari ka jing sle ka jing sima ko kandan shapi ka karta ka jong trai what shap tiang ye ka jing pang khanyang bang ka besar ka perthai ye ka khlam ka besar ka perthai na ka jing sle ka jong trai ka long shapi ba ka jing sle kan pen kedia ye ka lingkor baro na ka jing ka jong fi hallelujah ka lingkor jing shap tiang ka lingkor jing pang ka lingkor jing do jikramen ka lingkor jong ka jing arta baro kan kedia hake kerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth nanda ki samla shinang bagadai sange ka kiat ki drox kala ka bamot priang yo tra jisu trang yo man sima khot jong blai u blai kwa ba phin buai do man sima khot jong blai wat long bi buai de ka wan rei long pi ba dap do man sima khot ki ba sha control sha shara he man sima khot pi ki samla try punan kam kwa punan kam pi kum ki David hakini ki sige ba menta hallelujah ka Bible kong an ba sle ha ka samba khandai pho ar ka ba shipo an ba sle da ka priang ga ba thamai pdiang ga priang ga ba thamai bi ki samla yang ban yala be gospel ban duai ro ban im nam da jong try ngi em ka ga ba khat du jong ka jing trai ka jong man sima khut hallelujah nang da ki shakri jong oblai shinrang bat kantai ong ka bible ki shakri jong trai shinrang bat kantai dan ka jing basle ka ba thamai hai ri ki singi ka ba man da pring jong ka perthai ka ba ka ba thai jong ka jele utra ang basle thamai hallelujah bat shushu kai ki jing cha ki ba ja ki si ka ba khadu sa ka ba ar kani ri ba ja ka jilli ji ki ba ngai hai jilli jong ka balang kersan salan sar perthai dan ka jing trai man sima khut menta kum ne hallelujah kabar ke ban ja shushu ka perthai shabar na ka jilli jo ka balang shabar na ka jilli jo ki bangai ha ka perthai ke ban ja ka perthai kong ka tin jo blai ngiwan ben shaki kitab ka badan kitab juwal ka ran ki kitab kama pasal kalanong kabar ngini puri ha ka perthai ba ke ban ja wang khar ba ka khandai ar ka khandai bangan pen i ke jingphala habneng sejrong bari ki dak ha ka khandau shetbian ka snam ka ding ba ul o tdem sabsegwe ha ka perthai kandan ki jingphala habneng sejrong bar ki dak ha khandau shetbian ki dak khala ke babon ki jingja ke babon ong ka tin ki dak ke babon ka khandau shetbian shetbian ka snam ka ding ul o tdem shibenta na ka ne ka snam ka ding ul o tdem ka kren yiki thma ki jele ka jekanat ki balaja ha ka bardai na ro ki spas ne me ki barangya ja hadu menta ka je pen mi snam ka jele ka wi ka jebre ki thma ka jekanat ki bloodshed violent killing murderers ki baja ha ka bardai ka snam ka ding baulo trem ka kren ye ke de jekan yele de ki bord ki nuclear de ki bord ki missile de ki bord ki ter thma jong ka juk ka bamenta ka Bible kong kitab habakuk hatu kolong em no try bagi jait ben riu ki minot ye ka ding ong ka tien jo oblai ka din em no try bagi jait ben riu ki minot ye ka ding ka bamut ka din em ka mon ka jo oblai bagi jait ben riu ki minot ye ka ding ka kitab jong o habakuk kalenong ka baar ka rekhot ka ba khatlai ong ka Bible hakmi kalong ni em no try bagi kinja ben riu ki minot ye ka ding bar ki kinja ben riu ki pen that yali ni ka bathala dan ka je 3 minot ban kentan ki ter thma ki namding ki missile ki rocket ki nuclear ban penjot ka berdai ban
control ke perthai ke jingja ke jaman ta ke dena kata kadao ban yo ban control be kitar samaju ke jok ke bamenta ke babun rukam la kentan ka jingkeli ka long ka dena no try bagi jeb nri ki minat ke ding ki nations ki sarkar perthai ki hima ki minat ujuba babo kumno ujuba ko ka sa nabai ke khandau on pendap de ke buram utrai koma ki kitab ke duriau ke juba babo ka dena no try ka dena ke mon sebe ki bri ki minat ke ding ki namding ki misal ki rocket ban yele athma ka ban yo ban pen pau bo ban control ka perthai ban sharai ban sensyar ka perthai katari ka jing persang menta ha ka persen sa ki ni ki jing baki beri ki mat menta ka perthai ke juba habu ko nama balik ni kiri ki le ban kanton karaw ko man yo control ban sensyar ka perthai henry ka bible kong nabai ka khandau on pendap ka jing tip ka boram jong trai umde ka jing tip ki nu ki krabor ki hima ji ka perthai kin khalem Hake kerteng jong tra Jisu. Kahima ka jong tra kahima bam jukot. Kanman ka perthai usim ke sim try ke try hallelujah. Okay ngewan biang sini ka pang. Jinja suka ka snam ka ding bolo atrem. Nanda shushu nge kren ni simenta nalo ki ka jinja ki ben ja ki singi ki ben ja ki basi ba khaddo layai kren ki babon ki bri jong try filetcha ko gospel Matthias pile ki bari yetul pa Jisu gospel Lucas ngawan sini ko gospel Lucas no ka ba ar kong ka tien jong try gospel Lucas no ka ba ar phowei ka khot ka ba shifo wong ko ne anda kumta ulong haki ka jat ben riu kan yengare ba ka jat ben riu kini le kumno hatu gile ada ka bormet hatu gile ada khanam garanti ka tu ka juk dile thma man shwa kini le ki tiar thma ju ka juk manta kawan ra ka jiap ka jing snam ka jiom snam kawan ra ki namding ki ka jing ka tedem ba kumta ter anda kumta wong ka jat ben riu kan yengare ka jat ben riu kan ka jat ben riu ki nations ethnic group ka jile apne ka wei ka jat ben riu ka ji watang ka region ka jat ben riu ka yele ba ki bun ki jat ben riu kejele bagi babun ke jaben reo kani ka jitu rupa juga Bible nang ta gi kren Middle East ha paring bertai geri India kejele ke surut juga jaben reo nanta ka hima ro ba hima kingdoms ki hima ba hima ke nile kawi geri bar kawi geri ke jing khnyo juma ke bjor ke long hasibun ke jem ha kisibun ke jaga ba ki sibun ki nem sniyo ba ke jing ap themru kin long ru ki ba shirkai Kira kajing shirkai, kajing shepting, kajing smith, kajing do thea do dem kajing kuslai, kajing jaga ba shirkai, ba kidak ba khraru na baneng ong Bible. Kini di kajing jaga ba ja, ha ka ba nalo kini ki don shibon shu kajing ja, ki ba ja ha ka perthei. Ka ba ki bri ki shepting, ki ear ki smith, manta ki do thea manta kum ni kan kajing ja. Na kini ka khanyang jimpang ka ba ngam kwa ban jer kerteng, namar ngadon ke kerteng ka jong Jesus Christ. Ka kerteng ka ba halor ki kerteng baro. Ngem di ban pen khra ban pasafriang, yani ke kerteng ki khanyang jip jingpang ka perthai ngai don ke kerteng jong Jisu bat da ke kerteng jong Jisu nga be ya ka jingpang ka Jisu tom nai ka nong ba ka jingi nai ka ri ka jingi nai ka nong ba shlona ka jela ma khlia nai ka ri India ba gano ka bod jundum da lender ka pen khani ka jingpang ngai pen jot ha ke kerteng jong Jisu mde ka bot mde ka bor domen sim jong utrai ha ke kerteng jong Jisu Christ Pigi banget wat keren yang ni kerteng di kenyang jingpang nama ka don ke kerteng jong Jisu rai ke kerteng jong tra Jisu Christ hallelujah but pigi banget kan ka jinga da ka jong tra ka snam ka jong Jisu kan tap ka kendo ding so dong support ye ka jim ka jong fi hallelujah priang ye ka jing tra ka jong blai ha ka jim ka jong fi karan ka jida ka jong utrai ngim ka si ka ba khado gisngi jong ka jing pendap ye ka jitu lupa ju ka ktien jong trai Kidon shibun ki bangini kren shbik jing jasi ba khaddo karon sagaway kay ban ja ki sig ba khaddo nalog jing the amar se magot ha jilli jong ki bala ngai hotra Jesus Christ ka bar ka perthai ka jing klumar ma ki thma ka jele ka jikan a ki nem sneo ki jiap khlam ki juman bat ki jing kta ka mariang ka jing plu ki kla ki patap ka jing rang ter khong ki talong ka jing penjot ki puj khlam ki marrep ki jing rep jing riang jing ki nong rep Kidang don shibun ka bangiri ban yakran nanda sa kawai pet shijo sa kai ban ja ha ki sigi bakado ka ja ka parthai kandan ka jimpan im ka jong trai ka parthai kandan ka jimpan im ka jong trai ka gas ka kitab kama apostol biang galeno ka baar ngiwan ka khot ka bar foi bat kan ja bau no baro uban khot karpan ye ka kerteng utrai on ban im kandan ru ka jimpan im ha ka parthai kan jaru bau nono ban khot kerpat leke kerteng ga jong trai on panemiu ko kinong song snong boro ki pai ba ka ri ga chingi kani ga fi ga ja ka perthai manta
salan sar ke jingja ke kabu kalat bo bleu ka ban pen emi ki prio ngai ngo yu blei ka sarkar India ke jing ke pomada ke jinglam jo prime minister Badan Buram ji prime minister Modi ringkat bat ke jing simra jo ke sarkar India ke NDA ngi dwaim de ke sarkar bo blei on ai jing start jing tibet ke sharai ke jo blei bagi nu ke bot jindam kinam la ban sharai rei o blei on sharai maka dono jong sim on ke bible kita probab lan on ba fidon kong kalong kum ke sing ha ka kti ke jong utrai open pai ka sibo mon ngi dwai utran sim yo president Unsimu Prime Minister, ki Ministers Baro, ki Minister ka Jala ka Jingi, Chief Minister Kondor Sangma, Deputy Vice Ba Prestun Ting Sang, ki Minister Baro ai ka start if ingi dwai. Hapreng juri ka po, pinam sha sarai ka board ka jingdom, henry ka board ka jong utrai. Kini jingja, ka ban pin kinit benri ki bre bagi ban pai khamat sha oblai. Hapreng juri ka jingja je bare ong ka Bible bagan jaro bo no baro ban khot ker pat, ye ke kerteng ka jong utrai. On penim Angka ketian jo teramane ngala aklet susu we gede khot kong ye si on pringala dum barge yo banain pagala snam en shaban wan gede singi jo utrai ga bakra ba ga itriam bagini gi banang ja su ka pertai hapring jong gede jing khi kolomar ka pertai nama kini ke jingja ka pertai ka jing khalem gi bor sarkar ka jele apin ge jai bin rio ki thama ki nem sniu ka jingap khlam ka jingpang ki jumain hapring jo ga ba kolomar katne ka jubab ka don ho blai nam ta ka jindon kam ka jubab kam don ka sarkar me khalia kam don ka India kam don ki sarkar kam don ka WHO kam don ki United Nation ka jubab nam ta ka jindon kam ju ka perthai ka lat ka de ka gospel ga jo tra Jesus Christ ka gospel jo ka jimpenem na daro Jesus ang lialap ne ka gospel shi ka jabin rio baro utaw bengai bi baptis an penem upol wang am suri arane ka gospel na ga bor ga jo blai ban penem ye wei pu bengai ye jiu no kong ye greek ka siti ki rom lan ban kong do ba khan rio ka gospel kan ka bor ka jong oblai sngap ba kani ka jinge thulu pa jo ka bible ka don kan ka jingja ka belong kendon pa kendon an the am sim ko ela ka do baro jige bangai ki bla priang yo tra ka jikamra dwai ka jeseng an the am sim ko ha ka bor thai kan ka jingklomar ka jinghur hura ka jingja baro banang tai ki bri ka bla mat ka jing bersle ka sngu thu ka por ka ayam ka samai ka jong tra kieng ban long ka jubab se ka bor thai ka ba don kami ka jubab ka ban kami ka jimpen em bagi alap ka gospel nang tagi di singi aingo lemba di gelat pathai ko bor juga jumta galat pathai ko bor pajba ka jantam menta ke social media ka poi sheki thlu yingi imenta ke di digital world ka ba ki bri gidan haki internet gidan ki computer gidan ki mobile bar nya aingo break ngi brung sheki yinga sam jompi ban sheki jaga ka firan ma fi haka jaga fi bat ek mobile ka computer jo fi firan de ke jaga blay it firan ke television hada ke jo blay ukraine shafi hallelujah ngai hotra Jesus kala ka bamot priang no yo Jesus ke jim jompi khot ker pat Jesus la yap ka di pana la tep ulami pat ba udangem net daga no boro priang yo tra Jesus Christ khot ker pat ek kerdeng jong Jesus kan ek khot ker pat mti tang ka khot ker pat namar ba shepti ngi khnyang jimpang mti ta namar ba shepti ke jing ek parthai hakawa Jordan bo pumaptis yo anes uyalap ek jing bishar jo blai dan ki ba mare awa jaraban sha pumaptis na preng jong ki ba wan shabaptis ki khalam pat kalamot Henry ki wan kwa jo jimbaptis anda ki her ka ba jaran yu anes wong a phiki khon ki sik besen wei bal hukum fi ban phat yam na ka jing petar ka ban salam sayu so bari biang shiga jing kala ka bamot wal jeseng tanwa ba shepti ka khanyang jipang shepti ka jing yam wat sha pumaptis warung balang tam shepti ya ka khlam khanyang jipang Henry sngotu priang ba fide unong pop ka nong pop la philadi belalong niam anga blai ngalong unong pop ka nong pop kala ka bamot admit priang ba video nong pop kanong pop kabar nget hu Jesus Christ bala yam ha gading fra ki pop khot ker par hu Jesus ranot priang nong panem bala phin nget gador baro on panem khot ker par hu Jesus daga donot baro daga men sim baro ka bible kong ga siti kanong rom kalanang ga basipo ga ktien jo try kong ri ga ktien hallelujah utrai udan ga jaga udan ga jaga ba fidan hakali fidan hayeng asam hospital fidan ga jaga trekam jongfi kamera thia jongfi ka ktien jo trai kong ha ka shidi ga nong rom ga ba sipo ka khot ga ba khandai sipo karbe kharar balara men plashna de ka shintur yo Jesus bolong utrai men nget ala ga donor bo blay lapni pat in ga yap on pen ememe namada ga donor ken ubri unget banyo ka hok daga donor ken ubri unget banyo ka hok ndai ga khli ban nget ho blay ndai ga jinget khli u jakob ong ki suot ki nget bar ki khnyo dan ki banget ki nget ga jinget khli ko mang ki suot kam de ga jinget ga donor bara namada ga donor ken ubri unget banyo ka hok bada ga shintur ken ga plashna banyo jingpen em namada ga basna plashna banyo jingpen em ki bri ga anget shisha
Ka jingat ke bersisya ka doni ka testimony. Ka jingat ke bersisya ka doni ka jing phala asyaman sim. Namara ka donor ken pingat banyo ka hok berka sentur ken ka phala asna banyo jing pen im. Ka jingat ke bersisya ka doni ka jing phala ka confession. Ka testimony ka jing phala ya ka ega bangila nget ngila amat ka jing pen im hallelujah. Hatu bidan jing phala asyaman sim. Hatu bidan jing phala ke bu le ka jim jong fi. Ni bishide ki riuniam. Utrai kaban khot ingi bangin nget ka no baro khot kerpan ya ke kerteng ka jong jisu nama kita ke jing tho ka ong yo nu baro banget onom pen ran bo kho namam dan jeper jiu greek nama ju ulong utrai baro ba kan respa e ka baro ke ba khot kerpat ya u namar nu baro ban khot kerpat e ke kerteng utrai on pen im ya u dan jiu dan greek hallelujah dan jeper jet ben riuso dan jeper niam Kargiban khot kerpat ikat utrai on pen im. Bargiban khot kerpat utrai on pen im bar kilong ki khun jong oblai. Bar ba pinlong ki khun ke jong oblai. Thenrong ka long yeng ka ba he ka ba yar ka jong oblai. Bar on tip hir ka ba kerteng khasi jingi ki parabangai. Parabangai ka mot sipara ha ka jingat. Kampe pidon ha ka nu ka balang kersan. Aingi oblai ka ayom trekam ka ba thumai ka jong oblai. Sabangan penkot hausnam balali no. Hadin ke jimpulu jong ka yemane balang oblai. Ngarung se ka jinwai. Hari bengarung ha ka jinwai ke baja. Bat nang tau blai pen i pen kermai ke jingjai ke bajam ditang ha ka balang blai ke jimpulu i mane. Pen i ke jingjai ke baja ke ni ke balang. Ngam dir kerteng ke jingjai ke balaja ke balang hangne ke balang ke bahe hangne. Ka balakta e ka dur ka dar jong ke jinglong juga balang. Nang tai ke balang baret baria. Kiran subun ke jingjai ke bam sutenan. Ka ba hitip ngitip i ke jingjai hangne. Bangayam sho blai. Ngala keren ka portonet ke kubor jong blai se ka balang. Bar nga ko abanong hari si ubleu ko khoba ban kren se ka balang ha gargi chingi ka balang kala along niam ka balang nila si berkhari ka balang gargi mani ka balang amde mani kamde ka niam kamde ka kanjaseng ka balang gargi ka kanun jig bergi balakhan hari banga duai usembel late no halo jig jing pulo ka me balang oblai nga duai ka wan ka khoba duru janga ka dinga pa pulo nga tho ka bai ka article bangala post ka facebook ala translate sa pareng ngala sam sigi babon banga tho sa puli hangta ubleu ka ban penhem ban yalam ka balang se ka ayom kum ka por ke apostol ban pen khlani ki balang ha ke yeng ha ka por ji ke apostol ki balang kimde ki mani kimde temple ki de ke yeng salipuli dalade yet dalade ka balang gere jung utrai ha balum lang ki balang ha ke rimpe yeng latip ko balang ha ka nohnur nong ba latip ko balang apasas ka balang korin lada onlum lang ki balang ke yeng ha ka rijingi on tip ko balang ha shalong ka balang ha gawati ka balang ha prusla ka balang ha nongpo hallelujah penrehmi ke jiseng dwai ke jing ke sem jongpi kene ka por ublei ka ban penan kam fi ke rempe yeng filong ka jingkar ku ban jab ku men sem hane ka ayom ke jingja ke ban ja ke siba khadunga kren ke jingja on the mer sem ko ai ke bangai sliang yo men sem ko haki bala mat yo tra ka linga ja ke rempe yeng ke balang baro ka ka jing trei ke mas benta padiang ka jibasle ka bathmai mas sem ko ka jinga ha ka perthai ke non ka jing nang klumar su nang ni saprang mdei tang ke jingjam ta ke nang don siba ke jinja ka ban pen klumar ka ban pen khiwen ka ban pen shepti ke ban kta ke yo ka kot ka ban kta ya ke jinglong jiman ke perthai ke jonge kinang don sibun ke jingjam im ke si jong ka convergence ke bible prophecy ka je pendap ke bible prophecy ke babon ke benta menta ha Israel Amerika ha Europe ha region ke kaleng ke perthai na ke babon ke benta ka jing pendap step e ke lupa juga bible bara preng juga bakum ke on the mer sibun ha ke bangai utrai ha ke perthai ke jing keluma kanam dan ansar ke ke sarkar perthai kinam dan jubab satya ya ke jing ke banwan su ha ke perthai bagi belamat ya ke bor juga gospel ya lap ya ke gospel kren ya ke gospel jong tra Jesus Christ sega bare kenir ke por ke ayom ban kren ya ke gospel jong tra bar ki bri gini so gospel bar kin pai so tra kin yo jimpanem khot ker pat yo tra Jesus Christ eno ke drugs eno ka kiat eno ka khalai eno ka cigarette ka duma eno ki kwai pen gentang le ke jong ka jem IT le de so tra kala ka bamat shekeri bla eno ke jang brat no ke jang kup niam sim ke jang kup juga hok ka jong tra Jesus Christ utrai khot bleu yen kidon sibon ke japan rio ka riji kidon kame ke gospel ni ban yang bante san banlong ka jingsai shekimen sim ke bakoro u Joseph u yo ka jingsai men sim kumni halor ke jingja ki bala ja ka jikija ki prophetic circumstances ki ba ja saudong ka jim jong Joseph u realize u sultho yegane bagidon ki jingja ban pendep ki rupam ta kaleng ka perthai ki baja kareng berthai u Joseph wong ye ke menju hadin juga nemsniu ke bajur ke balaja ha ka ri Egypt ke bakta e kari kanandro ni puli ke Bible Genesis san pole nong ka khot ke bakhat khandai arpho Joseph ukren pentingan ni ke himen u Joseph ulong haki ulai thu ki worship ting na ba hatu ngolong manga ha ka jaga ublai
Phi shisha pila thmu ya ga basniu persha ya ga. Kemen gila diu Joseph. Kila pelong berayu, kila thmu panyap shisha nengkong. Phi bila thmu ya ga basniu persha ya ga. Henry bleu la thmu ya kai ka ban long ya ga ban penba. Ya ga ban pelong kalat kumba kalong ni gasngi ya ga ban penim ya gi pajba ki babun. Kini ki jingja baro kadon ka jiasla bamman halandat ha ka perthai. Ka jing thmu basniu jong syaitan lingba jong ki rikhra bo brekin sya perthai. Banora ni ka jing ha ka perthai. Bat ki jing ka benawan ra syu perthai. Kadon ka jing thmu basniu jong syaitan. Henry bleu utmui kalat ban penim ya gi jai pen rio ha ka perthai. Philong uwei kawai nakibayo ini ka kabu kala ban ya so gospel khot kar par jisu on penim vi. Ngin dwai nam ta chubi hagar ka por ka ban ta khot kar pai ku ka ban dwai ban klamot phashu tra blim khyak ba pang baston penim vi. Ai this wat ki brujum lagi pastor ki bangai ki ban dwai ban slok bar vi. Trying to trying aingo eme ko trying krene ko khobor ga chame shaki nong shak shlong ha gari ga si jantia ji ko try bagi bran shabane gari ga ji ko try ga ablai ba junga bagi ba suthu ga tien khasi ga bang kren ko try nga blai lur ga ji tray ma se ba ko jame ko try apring ga ayom tray kam ga jame ga si ga ba khat do try ke lai tuli ga mat jincha ga bala ja ke banang ya ja si ga ba khat do ko try ga jing the am se ba ko ga do baro ga jing kloma ga porthai ma ga jing penne ga ji rupa ga bible ko try bara blai ga jing pen im ga jame ga jai ben rio baro ko try nga ingo menta kumni ga gi ke ba singo ko khobor ke ba linyar ke ba shepting ke ba smi ke ba do thia do dem ke ba khuslai ken khot kar pa ne ken kalamon ken priang no yo tra Jesus Christ ngaplai luat ke jing threi ma siba ko ka jing tha jo ma siba ko shaki ablai ka ba ki khot kar pa ki duai ken yam ken ang go tra priang ro ka jing threi ma siba ko phi ba sngap ye ko khobor ka jing persle ka jo ma siba ko ka jing threi ka rat ba jo tra ha ka jim jong phi ke rong Jesus priang ye ka bor jo tra ki ba pang ga shitam ka jing pen khia ha ka met ke jong phi ke ba shepting ka jing shepting ka riana ka ke ba dok ke ba ko do ke ba khuslai na ka yo ka kot haka kardeng jisu kar ke penna pendiang ka pura jo trai utrai ke hu khusher khutio ka bam kadi ka kop ka sem jo bi ka koi ka khia haka teng bi ka teng jong jisu kar skarep karyang bi kan man ba pen penmi ujoru jap ko ba kha phinyo philong ke bla ker hu jo trai nga ker hu bi haka kardeng ka ton bor ka jong bli Abraham bli sak bli Jacob amen amen.